ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Most Reverend Victor Lyngdoh, ubalong baro shikata kum Bishop jongga Jyllaniambah haga shitarik jong benai rempang arjar arpuway ulawan Shimti kum Archbishop jongga Jyllaniambah Shillong hagaba la pediang burom ru ya ha Archbishop's house kabadon halaim kra Shillong dau diocesan administrator Reverend Father John Madur harengkat ka jing sakhi lang jong kiwei pat ki Lyngdoh soblei ki balong ki nong pet bat ki nong khmi ya ka Jyllaniambah Shillong ki bor badai khmi jong ka yeng mane cathedral laim kra parish ki nong ya lambalang bat kat to kaningut ki pait riungai ka jing pen khamti ha ki terpeng jong Most Reverend Victor Lyngdoh ya ka ni ka kam syarai mensim ya ki pait ba ublei ha ka Jyllaniambah Shillong kalong hadien ba Pope Francis ulapen bena ha ka arpu praterik jong benai no pra arajar arpo ha ka por shiteng sngi bala thungkam ya kumu Archbishop jong ka Jyllaniambah Shillong hadien shisnem ka jing klat no jong Most Reverend Dominic Jala ha ka jing ya takho kali ka balaja ha ka shnong ka Lusa County ha United States of America ha usnem arajar khat khandai ya ka jing pen khamti kam ya Most Reverend Victor Lyngdoh kan long ha ka hnriu tarik mentau benai rempang arajar arpuwei dengan dan daga jingkemen ke bakrau hoi man wan ha kani ka yim kumbal ong prajon kadang kajang jaumat kepada kutan tang melawan saga jingkemen rupat namar ba habwan hab sedang sagani ka kam hani dengan ai kublei ki fada jingina jawai melawan senran kani ka por ban ngasung upat iki parung ngai juga nika archdiocese kamtam mai banabas lawan du sajan tu stai ban yarap jing stai doblei un kerku kerdo ip baro ngin saya trelang kumabang prajon ublei un kerku kerdo yaki parung ngai jongka jowai diocese kamtam ru ikani ka archdiocese kemi jongi hoi kubang prajon ngala sedang hani mencuala trelang ru Layak rau chen hostain chen jawai wan pai biang chen ni bun blong welcome back home ndrei to kat ka ba sain dur chong play ngala shim kan ka lat ban ko ngu ka sain dur chong play upa ba khoj Pope Francis the sachi sen ngai khu play yang pi baro ke bala pedang burom yang ha ka ni ka step u play ka jing sup un kur khu ka do ya pi baro